Te mynta sngi nga rah ïa kane kawei video kaba best bha na bynta jingpynshiah em. Ne na bynta kitu sha kiba la mad ne kiba la tip phi la ïa mad ne phim ïa mad ne kumne bhai nga tharai bun kiba use panel te ki mad beit mo kum kane ka lynti kaba u mad ne bhai te phin sngap ïa kane video ngan sa pynsngap ïa phi bad ïa ka jingkren jong une u bro mo ba la ïakynduh ïa kata ka jingim la jong ba la mad ïa kita ki panel ba la mad ïa kita ki la use shibun mo ki shah jingpynshoi jingpynlok ba em la phi use em kan ym ban ïa ka account kumta phin la thied kumta phin use iPhone phin use na ki Android phin thied ka account ba rem kan ym ban ïa ka account jong phi mo. Te kumba ong ïa phi na ka por sha ka por wat sngewbha wat use panel kano kano ka app kano kano ba phi kano kano ki cheat em ki app ne ki file kiba phi use em phi thep ka phone kata nga ong ba ïa phi kan shah ban. Te hynrei phi sha phi ong ba ïa nga em hana da phi use kata em kan ym shah ban kumta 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 phi ai daw ba ïa nga. Hynrei nga pa nga ong ba ïa phi lada phi use kano kano ka panel kano kano ki hack ne ki file ba thep phone kan shah ban ba phi ngeit ïa nga to. Te mynta ngan pynsngap ïa phi ba ngan pynsngew ïa phi ïa ka jingkren ne u bhai bad ïa ka jingshem jong une ha kane ka lynti kaba u la ïaid bad u la shem ïa lade mo. Te peit kut ïa kane ka video jong nga bad sngap bad ban kut ba phin sngewthuh ba kumno une u bro u mad mo un ïathuh ïa phi sha. Te chalo. Ïa thied lut. Shu bret shu bret pisa leh hadien tu shu ong noh dei bro ka ïa nga. Leh bha ba leh kai fair bro ïa phim bret pisa kane ni leh. Na thied bad iPhone, thied bad panel, thied bad ka root, em tu. Ïa, ani la kanya te leh nga. Nga dang shaniah ba. Shah ban, shah ban tu prime ïeit nga, klik ba shah ban prime ïeit leh, account la heh leh, nang bok leh ba nang ïoh, dam ïoh shu te phi pynleh na leh phi ma. Te nang kong la tyrwa ta account la jong, ha, shim shim ta account nga ong bong tu account phi, account prime ïeit, pynïahap, ïahap. Da ai phi saw tylli pat ïa dron ne. Nga la lehraiñ nyngkong la lehraiñ mar nga use, por ba use panel iPhone nga leh da kane account shah ban. Te nga la lehraiñ. Te nga thied da kawei ka account kein. Te ong biang na root da ka phone nam shah ban te la thied da kato account prime ïeit. Ba shah ban hi bro ar tylli de. Anta nga kai de. Nga la leh kai fair. Nga shipor la ïa sop lang leh bai pan. Tang ba. Dah thai nga sngewthuh long scam palat re ta. Shisien nga sa duh ta. U shen kawei ba don tu wei use panel tu thied hi leh ta. Thied u pan ar jong Dkhar. Te mar ba por ba thied nga ong nga send pisa nga send ïoh send ha Dkhar hap send. Use nga wei pat u thied kane, u thied tu ïoh number Dkhar kane. U send kane leh ki dor. Ki dor leh 700, 800 leh. Ong nom ta leh nga du 3000 leh ma. Te i send ne ka dor i. Ki tat ba ki panel, na phi peit na pok Telegram em tu em, u don tu ba ki panel. Ki tat ba, 300, tu sngi, mynta beit te. Te hadien tu pat te, u send te ka dor i nga, dor leh jong panel ei. Ma nang puli leh, delete beit, delete na WhatsApp, delete everyone, hantu kane sngewthuh, ni te leh, ba scam ne, ong dem scam ne, ong balei delete leh, tu ka dor, ym dei re. Hadien tu subang shuh re. Ju dang ba ba leh fair beit ju. Dang ba ba leh kai fair de. Kane ka panel ka mih de, panel ai si sha leh. Te, ya. Ta ka la suk la te leh leh kai, bong. Te, kato panel ba use jong tu. Tu ïa use tang 50% ruh, oh, ka head, head beit. Ta kan ba nga use nga da Android, Android nang lah de, an pynlu ïa ka head ei kam tu, men pynduna headset ei nang lah de. iPhone ni bym lah sngewbha re sunset ïa bina khlieh. Ka Android ma nang lah pynlu ei kwah kan headshot tang katno ei nang lah, nang lah de ka jos. Tang nga ba la use ka ñiel jong ithuh. Oh, iPhone ni pynrit headshot bym lah re. Ban beit de, ban beit. Kumta de bym ban da, oh, kine ki kum thar ri ba heh spah, heh spah lei. Oh, ka don kawei ka phi ju bna ne em kaba la shah ban permanent kan lait ka account. Ka kumno? Ba la shah ban permanent ne ka, la map lait shu. Ban permanent, mynshuwa, mynshuwa te ka ban permanent, mynta hadien te kam ju na ban permanent. Don wei ruh ba thi ba use panel iPhone, shah ban permanent ne, shah ban permanent. Te ki ïoh na la i game la delete bad game bad ei. Ta ito nong di panel ruh ong, u shah ban bad Telegram, u shah ban bad WhatsApp, text ruh mla ra le. Mas lait uta shah ban bad nong di kan, shah ban bad Telegram bad ei, mas lait uta na po, shah ban WhatsApp, Telegram, wai bad ka file lait bad shah ban permanent nga la, bo la shumet le, ban permanent nang la, te le ma. Man ngi shah ban tang 29 sngi la leit siew tu 1500 haba. Tu la te le ma nga leit siew de, siew tu pin, 300 tyngka. Te ka payment fail, te ba pisa la lut ka thoh ba payment fail. Te ngam nom ta, try biang siew pin ïa ma. Kham la hi de. En, ong ayu nga. Abo alut, alut, alut huri ura ne. Apa? Ka ke lut phone 2000 shiteng, sa ba thied ki panel saw ani ka no, ja chu nga thied ki jong Android lei. Thar thar bai thied bai. Mane ang man rut. Nga rung nga thied ki rut ye, dudum char ong tang ma long nga tip tip tang in tang ilit hapoh ki dukan ni em. Kumta 300, lane 500 ye na. Pyrkhat phi, pyrkhat phi de hapor ba nga ong ba um lehkai panel tu leh, lehkai fair no. Bong u dang fus ïa nga te leh ba ngan lehkai panel te leh. Ya, oh, ru pynbor phi na, oh, leh kumta, leh kumta, leh kumta. Oh, ani bro, nga leh 6 tylli te leh account sha ban mo, pyrkhat bro, 6 tylli account sha ban. Nang nu te leh ban use panel shi panel biang. Nang shaniah sai ngai phi te ban sha ban, sha ban. Account pro lai tylli, account noob lai tylli. Bro, ang ni te. Ba ong tang am ju da bit than ni. Ai bit parat de sa tam. Em long u briew kren jai jai kren ei de u sukop. Ah, le. Dah di tu. Dem kren jai jai kumto pat mano hi ban ngop. Ki. Ka kan ong ktien te de sa kawei ruh ong marngam da don idea ra ban ni ban thep kini panel ki ei ei ki rut. Tapi da duk na mo sun da duk na ba u sah na sa em tu u sah sa po. I de wan sha ïing i de pynrut ïa ka phone. Wan sah beit ha ïing i shi miet ne, ar miet, pynrut ka phone, pynleh ka phone nga baroh namar nga ym nang re. Wan shi te nga ai beit kali ei ruh ba wan tu. Te nga pynrut, por ba pynrut, por pynthep ïa ka file hapoh iPhone ruh ngam nang re, shu ka screen share beit tu, ni 4 kynta 5 kynta ne, nga ai bas leh ne gai leh. U lah ban ïa ap, u lah ban ïa shah mo ne, adu 4 kynta 5 kynta tang pynthep ka file mar ngam nang ne nga. Te ne, oh, bas leh ne gai, ne, oh, bas leh u lah ban shah, oh, da tip hadien shah kam ne. Ana shakhmat te bha beit ba lehkai beit fair beit phi da noob da pro. Ah, lehkai fair beit leh. Wow.